Ko hynmen ko para ba ïeit ha u Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ngi la ïohsngew, gospel jong u Lukas. Ngi la ïohsngew ki paid bylliñ ki la ïaid lang bad u Jisu. Ha ka gospel baroh ngi ïohi kat shaba u Jisu u la leit, bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Kat shaba u Jisu u la leit, bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Balei kine ki briew baroh ki la bud ïa u Jisu? Ym dei namar ki la sngewthuh ba u Jisu u dei u Khun jong U Blei. Ym dei namar ki la pdiang ïa u Jisu kum u Khun jong U Blei. Ym dei namar ki la sngewthuh ba u Jisu u dei u nongpynim jong ki, u nongpynkhiah jong ki, u nongpynim jong ka pyrthei. Hynrei bun ki briew ki la bud ïa u Jisu, ki la leit nadien nadien u Jisu, namar katto katne ngut lehse ki kwah ban ïoh jingkhot jingkhiah, ki kwah ban ktah ïa u Jisu. Lane ki kwah ban ïohi ïa ki kam phylla ba u Jisu u leh, ki kwah ban ïohi kumno u Jisu u bei u ksuid. Ki la ïohsngew u Jisu u don ka bor ban leh ïa ki kam phylla. Te bun ki briew ki la ïaid kai bad u Jisu. Ym dei namar ki la sngewthuh ba u dei u Khun jong U Blei. Ym dei namar ki la sngewthuh u dei u nongpynim jong ka pyrthei, ki shu ïaid kai ban ïohi ïa ki kam phylla ba u leh. Ym don namar ki don kato ka jingngeit kaba khraw. Dei na kata ka gospel jong u Ïoannis ka lynnong kaba 6 ka dkhot 26 ngi ïohsngew haba ki briew ki la sdang ban wad ïa u Jisu, u Jisu u la phai bad u Jisu u la ong kumno ïa ki. Mynta nga tip balei phi wad ïa nga, ym dei namar phi la ïohi ïa ki dak ki shin. Ym dei namar phi la pdiang ïa nga kum u Khun jong U Blei, namar phi la bam da kdang. Jisu u la bsa 5000 ngut ki briew da san tylli kpu bad ar tylli ki dohkha. Mo, ynda ki la bam, ki la sngewkmen. Te next day ruh ki la wan, ki la bud ïa u Jisu. Balei? Namar ki la pyrkhat mynta ka sngi ruh un sa leh kawei ka kam phylla ba khraw, bad mynta ka sngi ruh un sa ai bam ïa ngi, u kpu ïa ngi. Dei na kata ka daw bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Te mynta ka sngi ruh ngi ïoh ïa gospel, bun ki briew ki la bud ïa u Jisu. Te haba u Jisu u la ïohi ïa kine ki briew baroh ki dang bud ïa u Jisu, u la ong kumno? U la phai bad u la ong, lada uno uno u wan sha nga bad um isih isih ïa la u, lada um isih ïa la u kpa bad ïa la ka kmie, ïa la ka tnga bad ïa la ki khun, ïa la ki hynmen, ki para shynrang bad kynthei, hooid, bad wat ïa la ka jingim, um lah ban long u synran jong nga. Ha ka gospel haba ngi pule, barabor u Jisu u la hikai ïa ngi kumno ban isih ïa kiwei ne ban ïeit ïa baroh. U Jisu u la hikai ïa ngi ha ka gospel, ym dei ban isih ïano ïano ruh. Dei ne em, u la hikai ïa ngi ban ïeit markylliang, ban map ïa baroh ki briew, u Jisu u la hikai. Hynrei ha ka gospel mynta ka sngi u ong, lada phi kwah ban long u synran jong nga, lada phi kwah ban long ki synran jong nga, phi dei ban leh kumno? Phi dei ban isih ïa la u kpa bad ïa ka kmie, ïa ki khun, ki hynmen ki para, isih ïa lade ruh. Tang lada phi isih ïa lade, tang lada phi isih ïa kiwei, phi lah ban long ki synran. Kaei ka jingmut haba u Jisu u ong isih ïa kiwei? Isih ïa ki hynmen ki para, isih ïa i mei i pa jong phi, isih ïa ki khun jong phi, isih ïa la ka jingim la jong. Hangne haba u Jisu u ong isih ïa lade ne isih ïa kiwei, kaba mut ïeit duna ïa kiwei. Kaba mut ngi dei ban ai jaka ba nyngkong ïa U Blei ha ka jingim jong, kaba mut ngi dei ban kham ïeit ïa U Blei, ngi dei ban kham ïeit ïa u Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Mynta ngi leh kumno? Ha ka jaka ngi dei ban buh ïa u Jisu, ngi buh ïa ki briew, ngi buh ïa ki spah ka phew, ngi buh ïa ka pyrthei, bad ngi klet ïa U Blei. Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi klet ïa U Blei. Te teng teng bun ki briew ki sngewthuh bakla, namar balei ha ka gospel u Jisu u ong isih ïa kiwei. Don ki briew kiba la ong kumto. Balei u Jisu u hikai ha ka gospel ban isih ïa kiwei? Em, haba u Jisu u ong isih ïa la ki kmie ki kpa, ki khun, ki hynmen ki para, bad isih ïa la ki jingim la jong, kaba mut u dang ong ïeit duna ïa lade, ïeit duna ïa ki briew, ki ïeit ba toi jong phi, ïeit duna bad kham ïeit ïa U Blei. Kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei. Ko hynmen ko para ba ïeit, hato ngi kham ïeit ïa U Blei ban ïa kiei kiei baroh jong kane ka pyrthei? Bun sien ha ka jingim jong ngi, ngi kham ïeit ïa ka pyrthei, ngi kham ïeit ïa ki paralok jong ngi, ki kmie ki kpa jong ngi, ki hynmen ki para jong ngi, ngi kham ïeit ïa lade, bad ngi ïeit duna ïa U Blei. Ngi ïeit duna ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Te naduh mynta ka sngi ngi dei ban rai kut noh, ngan sa kham ïeit ïa U Blei, ngan sa kham ïeit ïa U Jisu ban ïa kiei kiei baroh jong nga ha ka pyrthei. Bad hadien bad U Jisu u ong kumno, jar u bym bah ïa la ka diengphna bad bud nadien jong nga, um lah ban long u synran jong nga. Kaba nyngkong u ong, lada phi kwah ban long ki synran jong nga, phi dei ban isih ïalade, isih ïa ki kmie ki kpa, ki hynmen ki para baroh, ka mut ïeit duna ïa ki baroh, bad kham ïeit ïa U Blei. Bad ba ar u ong, lada phi kwah ban long u synran jong nga, u ong kumno, bah ïa la ka diengphna. Rah ïa la ka diengphna bad bud ïa nga, bad wan nadien nadien jong nga. Kaei kato ka diengphna, ka diengphna ïa u, kaba U Jisu u ong rah ïa ka diengphna ka mut da ïa u. Ka diengphna ka dei ka jingsngewsih jong ngi, ka jingshah, ka jingpang jingshitom jong ngi, baroh ka jingeh bad ka jingjia ba ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Kine ki dei ki diengphna ba ngi dei ban bud, ngi dei ban rah, bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Hynrei teng teng ngim sngewtynnat ban rah ïa ka diengphna. Ngim kwah ban rah ïa ka diengphna. Ngi kwah ban ïaid free. Lada phi leit ïew, lada ngi leit ïew, lada ngi thied bun ki jingthied, bad lada phi rah kito ki tiar, lada ki tiar ka long kaba khia haduh katta, ngim sngewtynnat ban ïaid. Dei ne em? Namar khia palat, ngi sngewtlot. Ngi sngewtlot. Ngim kwah ban ïaid. Ha kajuh ka rukom, bun sien ngim kwah ban rah ïa la ka diengphna. Ngi kwah ban ïaid free. Ha ka sngi, ha ka por aïom Lent, ha ka sngi Bardepei, ngi baroh ngi ïoh dak jong ka diengphna ha ka shynrang mat. Dei ne em? U lyngdoh u ai ïa ngi, Father u ai dak jong ka diengphna ha ka shynrang mat ha ka por ngi sdang aïom Lent, ha ka sngi Bardepei. Bad haba ngi ïoh kato ka diengphna ha ka shynrang mat jong ngi pat, ngi peit ïa ka diengphna jong ngi bad diengphna jong kiwei. Dei ne em? Ngi sdang ban compare. Ani ka diengphna jong nga ba heh, Father la ai ïa nga diengphna ba heh. Phi pat phi ïoh diengphna barit bad ka diengphna jong phi sku-in bha. Jong nga pat ba heh, ba jrong. Teng teng ngi ïoh. Dei ne em? Teng teng ngi ïoh, ngi compare ïa ka diengphna. Ha kajuh ka rukom ngim kwah ban bat ïa ka diengphna ba jrong, ba khia. Peit, U Jisu u la bat ïa ka diengphna ba jrong, ba khia, bad u la ïap halor ka diengphna na ka bynta jong ngi iwei pa iwei. Te U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi lyngba ka gospel ka hynmen ka para, jar u bym bah ïa la ka diengphna bad bud nadien jong nga, um lah ban long u synran jong nga. Te ngi dei ban rah ïa la ka diengphna, ka jingsngewsih jong ngi, ka jingpang shitom jong ngi, baroh ka jingeh, baroh ka jingjia ba ngi dang ïakynduh ha ka jingim jong ngi. Ngi dei ban bat ïa kine baroh, bad ngi dei ban bud nadien nadien jong U Jisu, namar balei? U Jisu un sa ïarap ïa ngi. Lada ngi ïaid, lada ngi ïaid kumne, U Jisu un sa ïarap ïa ngi ban bat ïa ka diengphna jong ngi. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Jisu Khrist, katba ngi dang shim bynta kane ka Mass bakhuid, to ngin kylli ïa lade, to ngin kylli ïa lade. Hato nga bud ïa U Jisu tang ban ïoh jingkyrkhu, lane nga ïeit ïa U Jisu naduh ka don? Ha ka gospel ngi la ïohsngew kine ki briew baroh ki la bud ïa U Jisu, ym dei namar ki la ïeit ïa U Jisu tang ban ïoh ïa ki kam bylla. Bun ngut ki la bud tang ban ïoh ïa ki kam bylla, ym dei namar ki don kato ka jingïeit kaba khraw. Ngi dei ban kylli ïa lade, hato nga don em ka jingïeit kaba khraw ha U Jisu? Ngi la wan ban shim bynta kane ka Mass bakhuid mynta. Hato phi baroh phi la wan ban shim bynta ka Mass bakhuid namar phi ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud? Namar phi ïeit ïa U Jisu naduh ka dohnud? Lane phi shu wan laka, namar lane ngi shu leit kumne. Mo? Namar kumjuh ruh u ong, U Jisu u ong ïa ngi, ngi dei ban isih ïa lade, isih ïa la ka jingim. Hooid, bad wat ïa la ka jingim ruh ngi dei ban isih. Kaba mut, kat kaba ngi don ngi dei ban aiti. Ha kaba kut gospel u ong kumno, uno uno na phi u bym ïehnoh lut kat kaba u don, um lah ban long u synran jong nga. Kaba kat kaba ngi don ngi dei ban ïehnoh, bad ngi dei ban bud nadien U Jisu. Ha gospel jong u Markus ka lynnong ba 11, ngi ïohsngew shaphang uto uwei u briew uba riewspah, ba la kwah ban bud ïa U Jisu. U la wan, u la dem khusi, u la mareh, u la dem khusi bad u la kylli, ko nonghikai baba, ko Kynrad, ban ïoh ka jingim bymjukut nga dei ban leh aïu? Ban ïoh ka jingim bymjukut nga dei ban leh aïu, la kylli ïa U Jisu, te U Jisu kumno? Kohnguh ïa ki hukum. U ong, naduh dang khynnah nga kohnguh ïa ki hukum, ngam pynkheiñ, ngam pynkheiñ ïa ki hukum. U Jisu u ong, sa kawei ba phi duna. Phi riewspah bha. Mo, die kat kaba phi don, ïarap ïa kiba duk. Ynda U Jisu u ong kumto pat, la thang ïong, la sngewsih, bad la leit phai. Te U Jisu u dang ong ïa ngi iwei pa iwei mynta ka sngi, uno uno na phi u bym ïehnoh lut kat kaba u don, um lah ban long u synran jong nga. Te kat kaba ngi don, ngi dei ban ïehnoh bad ngi dei ban bud ïa U Jisu. Haba U Jisu u la khot ïa ki synran, 12 ngut ki synran, U Jisu u la leit bad u la ong kumno, ale bud ïa nga, ki la ïehnoh nadong shadong. Kat kaba ki la don, ki la ïehnoh bad ki la bud ïa U Jisu. Hato ngi don ne em kum kata ka jingshlur ban ïehnoh nadong shadong? Hato ngi don ne em kum kata ka jingshlur ban shaniah tylli tyllan ha U Trai? Ngim don, teng teng ngim don. Ngi, balei? Namar ngi kham ïeit ïa ka pyrthei. Ngi kham ïeit ïa ka pyrthei, ngi kham ïeit ïa ki spah ka phew. Bad ngi ïehnoh ïa U Jisu teng teng ha ka jingim jong ngi. Ha ka jingim ngi dei ban ïehnoh ïa ka pyrthei bad ïeit ïa U Jisu, ngi ïehnoh ïa U Blei, ngi ïehnoh ïa U Jisu, bad ngi kham ïeit ïa ka pyrthei. Ha kane ka Mass bakhuid, ko mon ko para ba ïeit, to ngin pan map na U Jisu. Na ka bynta ki por ngi la wan ha ïing mane, na ka bynta ki por ngi la wan ban shim bynta ka Mass bakhuid, ym dei naduh ka dohnud, ym dei namar ngi ïeit ïa U Jisu, ym dei namar ngi don kato ka jingngeit kaba khraw ha U Jisu. Ngi shu wan kai teng teng, to ngin pan map, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngin ïoh kato ka jingkyrkhu, jingai ei ban ïeit ïa U Blei naduh ka dohnud. Kumjuh ruh, to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi baroh ngi lah ban rah ïa la ka diengphna bad ngi lah ban bud ïa U Jisu. Kumjuh ruh to ngin kyrpad ïa U Jisu ban ïarap ïa ngi iwei pa iwei, ba ngi lah ban ïehnoh kat kaba ngi don bad bud ïa U Jisu. Ngin ïaroh ïa U Jisu Khrist.